Seng Samla Mawlai Phlutmari, Mawjam Event Network, kum shi bynta ban pynïaid pynsah ïa ka mariang, ki la pynlong ïa ka jingthung dieng ha ki khlaw kiba don ha Mawlai Phlutmari, hajan ka Umpynthor bad ka Umshingiar, kaba la pynlong da ka Liew Majaw Foundation. Kawei ka dei namar ka jingdon ki dieng, ka jingthung ïa ki dieng, ka dei namar ka jingkoit jingkhiah jong nga jong phi ïa baroh khoit. Kan dei ba kynhap la ki pateng pat de. Kata ka kawei ka sanduk. Te kaba ar pat de, ka dei, kane ka dei u mawkyndon ba nyngkong duh na ka bynta la shem snem. Ba u Liew Majaw un dap 80 snem. Te nga kwah ban, da ka kam hi, ka ktien katu kan long tang khyndiat, da ka kam kan kham bun. Te kongsan ïa kata hi, da ka jingim jong ngi, don ki briew kiba im lehse 80, 90 haduh 100 tam. Te hynrei haba pyrkhat phi lada ha ka sikha jong ki ne kin thung uwei u dieng. Te hapoh India ngi don la palat sha ka billion. Te pyrkhat lada man uwei u briew ngin thung. Te kata mut ka India jong ngi lei ka la shongshit bha kein. Tang mut ka dei ka um ruh ngi ïoh, ka lyer ruh ngi ïoh. Tang ka dei ka jingkoit jingkhiah baroh khoit. Tang kumta hi. Bad kane ka jingpynlong ka jong phi ka dei kaba shisien, lehse ka nang dei ka sien kaba nyngkong ne lehse phi la organize ne shuwa? Em, ka kylleng kylleng mynshuwa ngam ju ïakren bad kine ki ong social media. Wat ha kine ki TV lane la no kino ki media platform nga shu trei beit lade ki marwei. Lane dang don paralok jong nga ar lai ngut tu ngi leit kylleng kylleng. Shu leit thung dieng sha ki skul. Hadien pat de, ym dei tang napoh Shillong ne jong, wat sha ri Dkhar ruh nga shu leit. Te hynrei ngam ju kwah kein ban, hadien pat de u founder jong kane ka Mawjam Network pat de, Mawjam Event Network tu ong em ba deng, ma deng. Ong te phi leh ni ki briew kim tip, te nga ong em kam, ngam kwah ba ki jingshisha, ngam kwah ba ki briew kim tip namar ka bha namar balei ngan hun ka mynsiem jong nga. Kongsan dei ta ka daw hi. Ïa dei mo ong phi ong ka bha hi ba ki briew kin tip. Ym dei ba phin ïoh ta ka nam ka burom, hynrei ba phin long kum nuksa. Te nga la pyrkhat ta ka jong ju, oh, te me ka biang kata. Ong men ta nai pynbud ktien tang ta ïa trei no du. Tang kata hi, te nga sngewtynnat pat de ruh. Namar nga dei napoh Pynmuri kane hi, te kine ki seng samla Mawlai Pynmuri ruh ïa wan. Wat president jong ka seng samla Mawlai Pyllun ruh ma u ruh ïa wan. Te kane ka dei ba sngewtynnat kein. Te long mynta namar ngi hi, ka jait ngi no, ngi briew barit, ngi dang ïa pra, ngi dang ïa separate. Te hynrei kum ine i jingtrei jong ngi, jingleh jong ngi pat de, te ngi ïa lang kumne kein, ngi kynduh lang. Te kane kein ka dei ban ai mynsiem ïa kiwei. Mynta, ne ba kongsan ka dei ïa kiba hadien habud kein. Ba ka jingthung ïa ki dieng, ki wanrah ïa ka um ba ngi dih, ki wanrah ïa ka lyer ba ngi ring mynsiem. Te kata kein ka dei ba kan ïaid barabor hi. Namar ngan hap leit shapoh Panikheti ruh, hapoh Assam. Namar hangto ka don kawei ka jaka kaba ki khot ka Woodstock. Ka Panikheti, kane ka dei ka jaka nangta ki duhalia kiba ïa rwai ïa tem sngewbha. Te hangto nga la don lypa ki dieng ki ïa. Te kato nga sa leit ïa u bnai. Kane mynta la don 100 tam, jingshisha nga mut ban buh 80 hi kein. Ma hadien pat de, te u don ne u Ritemo, ba dei jong ka botanical, bad u share lang. Te mo u ruh ong, mano, shim rah lang ine i dieng ruh. Te ki la ai ine i dieng. Ta ka daw ki don te ki briew ki ong, mano shim thung ine i dieng kseh, nga ong, dieng kseh nyngkong u dei u dieng ba kham nap ha. Um kwah ïa ki jait dieng ruh. Bad ba ar pat de ka dei, um dei u dieng jong ngi te. Te nga pyni barabor ba ngi dei ban thung da ki dieng tynrai shnong jong ngi kumne. Ki kyrteng nga la klet ki namar kito ki kyrteng, ki khot ki ktien Latin ki don kine lei, ki don saw jait kine. Namar u don pat de uwei u jait dieng ba ïoh na Weiloi. Uta u jait dieng dei. Uta lei u la, ki la ong ba u la duh jait. Na ka jingïawad te to lap sha Weiloi. Te don bok u Ritemo u ai nga 10 tynrai kein, te ngi ïa thung hangne kein. Namar ki phi la ïa em, khlaw jong ngi ne sha Ri Bhoi ruh. To ka Ri Bhoi Nga kynmaw mynshuwa ba dang khynnah lei lei tu. Katu ka Mawkhyrdep, baroh i baroh tu. Ki dieng suda. Ym don ding te, ym don ni, Mawdip te ym dei jong. Hynrei mynta pat de la lut. Phin leit shapoh West Khasi Hills. Shatei ruh ki khlaw ki dieng te la khlem lut baroh. Hynrei la cross ïa ka West Khasi Hills, na rung pat de shapoh Garo Hills, ki dieng ki la, ïa kine shariak. Te kane ka dei ba ma ngi u paid Khasi jong ngi ki dei ban peit ïa kane. Bad peit da ki khmat jong phi, te kata ka mut na ki khmat jong phi ki dei ban poi sha ki kti, sha ka mynsiem jong phi, ki dei ban duh. Ym dei te ban shu ïohi tu, da ïohi shu tang kine kita, ym dei. Ka dei tang ka ktien. Ta ka dang duna ka ktien, na pynbun na ka kam. Nangta lawei. Kynthei khamtam ki por ba ka rang ki thang ei ei lehse. Hooid, ken, ym dei tang kata, ym dei tang ma ki thang. Te kiba ki don ki khynnah ka la nga ju ïohi te la dei kylleng kylleng. Ki kdiah lei lei, kim don kata ka jingburom ïa ki dieng ki siej, ïa ka khlaw, ïa ka tap te, ïa ka mariang, kim don kata ka burom bad ka jingïeit. Phi, da phi ïeit phi burom, phin ym leh mynta. Ka long da ïa ka samla lane ïa ka tnga jong phi ma kane, da phi ïeit te mut phin ym shoh, phin ym dat em. Te ka long mynta kein phi ïa ka mariang, te ka long mynta kein phi. Te ngi leh katba lah ba ngin ïa pashat ïa kane ka jingong ïa kiwei kiwei ruh. Em phi ïa phin pom ïa u dieng. Ba wa tong ar lai tylli. Ym dei tang mynta, ïa ki khun ksiew jong phi kan ïa dei na buh. Namar ka lyer hi kan kham khuid bad ka um ba ngi dih ruh ngin ïoh. Namar mynshuwa nga kynmaw ba nga kham khynnah ïa lade. Kane ka um shyngiar hangne bad ka teng teng ka pynthor ka um. Kine kim ju duh. Ngi don saw aïom, baroh saw aïom. Haduh ba ki nongjaïaw, ki nongrasapthiah, ki wan tong um shuh shuh ha kitu ki stem. Kine nga ong kita ki stem 50, 60 tu. Namar shatei kim don um shuh, ki wan shane. Te hynrei ha ka jingpathar, ïa ka jingjaboh ka shnong ka thaw, ka jingduna ki dieng. Te kane ka la sdang duh. Te mynta ka daw mynta ngi dei ban pynmih biang kum kine. Te don bok ba mynta hi kine ka um kine la ïoh. Kongsan dei kata, ym dei tang kane, ym dei tang mynta jong ngi ne ki Mawri. Phi ki shnong ma najan najan ki wan.